Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamda kasngi. Kahinyo Tribute Council HYC ha kasngi ningkong kala Dawa bantung ye kajing tohkit bat ban sospon yu second officer in charge kapin Usla Police Station bat George dkhot. Halor kajing keno ba ukran tokmet bat shoh ya arngut ki dkhot kaseng hapin Usla Police Station min ha kasngi satjan. Laban kedaw hang ni ha ka arpsau turik rempang ki dkhot ka HYC rewar mingi circle pin Usla subdivision kila kem ya arteli kitrok ki bakit masi ban khaitu sya Bangladesh. Hadin ka jing kemi kini kitrok kila yalam iaki syapin Usla Police Station da ka jing temu ban ujor e jahar ban kentu yaki Pulit bakin ne ya ka badonkam kat kum kaan. Henry la keno ba haba poi hathanat u second officer in charge ha ka jaka ban skam. Ya gajing ujor ulak ren tokmet bat kinhit penbani ki dkhot ka HYC bat hadin ulak patan bat kta akti yaki hadu bakila mensau. Ngilabu ya ka kawin na ki immediate action ka mangyong kadai ban suspend sipor ya uni ubri. Namar ba banweng ya ubri kat bompat dep ka inquiry ka kamlong kalenti ka badai. Te ka immediate action ka bangibu ka jing Dawa khmat yung SP kadai ban suspend ya uni ubri khnang bakata ka investigation lani ka inquiry ka ba ka police department kan le kan long ka bakoi ka basubab uni ubri unom la ban influence ya kata ka inquiry te kata ka jing Dawa ka jong tingin up ka tu kanisngi kay ka bo SP jong ka iska sil sule namar hangi ulang mentan ba ngan le ya kay ka bodon kam ban le pihak ban ya sya bat ngan pentip ru EP ya kay ka ba ki steps ka ba ushim